Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, ninwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Maitshaphrang kala penmi Shekhmat Dawa ya ka Sarkar Jilla baka Dawan Pynbna kum ka Sngi Shuti ha ka Jilla Meghalaya Brokawai ya ka Sngi yap jong ka Phan Nonglait ka baha baka hendretrek unopra ka Phan Nonglait ka de ka kenthai riu shlur jong ka jaj ben riu khasi ka bala don benta ha ka jing khun ban penyo ya ka jing lai lu jong ka ri India na ka jing sinchar jong ki phareng u konvino jong ka Maitshaphrang uba Michael Sim ha ka jing ekran bat kelat pathai khobor ula kentu ya ka Sarkar Meghalaya bat ya ka Sarkar India ban ai ka jing ithu ya ka Phan Nonglait ka bala no snyang sha usup uthia jong ka jing khun lai lu bat ka jing len na de da ka ba Pynbna ya ka no ka khusnam ha ka kerteng jong ka. The Anglo-Khasi War between 1929 and 1933 was part of the independence struggle. Tikani kalong shwa jongka sipoi mituni ngatrai sipoi mituni kita beri praspa sanpun kuntai nai sanpun yo. That began with Im Singh's attack on the British garrison for disobeying the orders of Singh's aim and his Durbar to stop the road construction through the Khasi Hills for violating the agreement. Phan Nonglait is definitely among the unsung heroes who played a crucial role in India's freedom movement. As the first female fighter who assisted Singh's aim and his warriors. She is considered the first woman freedom fighter who countered the British forces with tactical inputs and guerrilla tactics, according to Ratan Bhattacharjee. The war that Singh's aim led against the British was more of a war of swords and arrows versus guns. Phan Nonglait's role in the freedom struggle is no less than the Rani Lakshmi Bai of Jhansi. Lakshmi Bai of Jhansi. In the year 1957, Tamut Kani kawan hadir jongka jing simbenta jongka Phan Nonglait. So apart from her active role in the Anglo-Khasi War, she was also instrumental in the killing of 32 British soldiers. Kat kumu jing siam jong kakot balatua tu Pak Daniel Stone Lindo, Supreme Court lawyer. Observing her 172nd death anniversary, the Maitshaphrang urged both the Government of India and Meghalaya to give due recognition and prominence to this unsung hero and observe the 6th of December as Phan Nonglait Day, and also by instituting an award in her honor. The Maitshaphrang had staged a street play titled Drama Jong Phan Nonglait. Kini di hidur tiba tu Phan ke street play ini berliakan. The street play titled Drama Jong Phan Nonglait in many localities in Shillong and in Nonglait village in 1994 and 1995. Was also published, and the forwarding address was written by Dr. Barrister Pakem, then Vice Chancellor of the Northeastern University. Yakni ka drama nila print ka booklet, but ya tu ka booklet the forwarding address la I Dr. Barrister Pakem in 1995. A book titled Phan Nonglait, a lady freedom fighter of India, written by Supreme Court lawyer Daniel Stone Lindo. After an extensive research and forwarded by Salman Khurshid, was released on 29 April 2022. Gives an added importance and urgency for granting this recognition. Kikam seluruh jangka Phan Nonglait yang mensim yang kejaj benriu jungi. Kejaj benriu nyung terap kedai kejaj benriu keberit pat. Bat kebelah syakir kut deki kejaj benriu hek pat sudah.
kumta ke dongkam balat ya kejinge trailang ke bajan apedeng ki kenthei baksinrang kamtam haga benta ban pentri kam ya ke Meglia Compulsory Registration of Marriage Act but ban kershan ru ban pelong an no ya ke equitable distribution of self-acquired and ancestral property. Ikam seluruh jong Nonglait ben i lentiru baka haka kim haka banse syaki jaka bisinrang kim long su bantur degi kentei ki bala bandrung hadu ki kamratia jong ki nongsu. Kita ada statement ba ada Maitshaphrang itu apa naik. Ba in pursue me nak yang kum song kunor ban pursue bat ka government of India bat ka state government ban itu no ya ka Phan Nonglait kum ko wen freedom fighters ban jila jungi ye hadin bang la thoi ba met ba ila ai su ko ge jing to su MLA jungi ba adul ba nongrum ban pursue nak yang jungi nomor ba iru de konsul MLA jonga mengihat konsul sini masuk kemen ba kum ka kenhun kiyo ya ka ban budin kamtam habade ban dawa nak sarkar makom no ban itu ya ka wei na prengki riwele ko wei na prengki kenthai mo ki long kemi we ko na ki por ki British period ha ka je ki na ko ban ta ko British nam ta po jelam jonga mujik sen cha jong British jing sha nyon ben ka jing sha le ben ka jing sha thombor ka jing sha bat bor jong ki long kemi umdei tang po ka hima trong ka nongklau ndai gede ka state di prokoi pokari kasi jantia tedi halor tak nongrim ko bangi gede ka benta ka kamram ka deiti par ka jengker kli jongi kum ki longdin mangin bodien kamtam ka chat budu ko bitu ye ta kiri wele kita kiri ya khon kita ki badon kita ka mansim mane khon na ka benta ban penne ya ta ka borong ban penne ru ya ta ka jinglong ko ma chat budu ngide ban itu kerpang ban idawaru nak kalian ka sarkar bahkan itu nak mardor khamtam haban itu yang nika wei na prengka noile ka Phan Nonglait kum ko wei ka freedom fighter kum baki wei ru klayo yang nika jing itu ani status ko ba nak kalian jongar kum membeli ngai keren body ba sanbor honorable minister jongka arts and culture ngai keren body na budin ban iru ila simkhya bangis kam bahkan iru kan dono prengka karwan no ta benta ban urlong ko bani i ni Sngi ba kawai na prengki long kami jong chat beri ujungi kan yo ya kan status kum ka freedom fighter juga nama ki freedom fighter yang kan cuma kata ri ko ka phang ka ba kongsan do ka ba dongkam do ka ba isu thu ya kini ki riwele mo na ki de ki long kami na ki riwele kum ki trot sing ki kya no ba perki ko mong le itu ki ni ko ru ba ni ka Sngi ando tari ko ba ri ka Sngi shispa nyo ko arsenal ko ba ngi kemau ya ka jing dono ka mansim jong ni ka riwele wei na preng kilong kami ko ba ngi de ban itu ba ko sarkar ka de ban aino ta ka jing itu ko ba kerpang kana ba ni ka Sngi ka long ka jing sa jikan mau ngi ka pateng ba ki pateng ki perawan en bodi ka de hlor ta ka nong ri mi ba sarkar ka de ban sothu ba kai gi jing dawa ka jungi kai gi jing budien jong ko memeli ba khamtam ek Maitshaphrang movement po jalam jokon bena ba Michael sim ba Michael Sim kalau ba ni dei ban pentikna ba sarkar ka dei ban don ki jing itu tam ha bade ban ban ai ban announce ngan ban declare yani ka Sngi ko ba Sngi cuti ban penken mau yang i ka pateng mata ba ni don ya kata ka deiti ka bangin borong bangin itu bangin budin pat ki kam ki mati na ka ban penim ban pende ban pensa ela ka jong cai pende ko ni ngi ka jing start juga government umar ka government ngitip ba ko mangi jong ba dau pai ba nam tau pai ba ban lem bo pai ba ti kham tam me ka deiti jong ka government ka long ba kan yo ya ka ban benta kan yo ban bu lam ka benta jong ni ka Sngi le da ka basua da ka basubu ta gi dormon le kongsan ka long ba de ban itu le ban ta special recognition na ka benta ka ni ka riwele mo ka ba yeng marwai kum ka long kami ba le khon kham tam me nam ta suppression nam ta ka injustice attitude jong ki British hati ki por ban pene ka daw ban pene ka ringyo kan tam ya kilong kami ka bangi ko mo ja benrio ni borong bar ni yo kerpang ya ka ni minister juga as culture ila budin na kalian jungi
buat ni layakut ru bal sai ke sing ni kan do badi tangit scam kan ya Maitshaphrang agaba kan nong ru ka borom na ka benta ka jongi khamtam mo ko basti mungi ko mojab riu buat khamtam ru ani ka por ka ba ngilayo ya ban rakhidang kan de por ya san pos na baje nanti tadi ka kamram ka bungi de manitu ya kita kiri wele ki ba don benta ban prai lut ya kari wajat riu